Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Khublei pi Baroh ngadi umibon lingdo spokesperson jong ka Fastom. Bat ngawan mentah ni ha Batisi TV ba ngan ay kata ka jing Khublei kerpang na mentah Baroh kitu ki baladon ringkat bat ngi haban pentulun ya ki kam jongi habang ngiyeng halakahok bangin dawa na ka sorkar bangin yo ya kata ka enhancement ka bangin ladi benyo nadu kasnam arajar kat khandai tukum ta kani ka demand jongi kalai lam yingiru sha ki surok singkin jong ka shlong ha ka ba ha ka arpu pratrik jong jeliu iladon hang ti akhmat jong ka secretariat ban dawa ya kita ki demand jongi ki bangilabu akhmat jong ka sorkar tingilathia mit bat singi ha surok jong ka shlong bat kumta ha kata ka jingdon jongi hangta surok shibun ngut ki breu ki kanhun seng bhalang bat kiwe ki kanhun kilawan shakhmat ban no senyang ban ai kata khti kamon khti kadiang pon don ringkat bat ngi bat de na kadau jong ka jing don ringkat jong phi bat ngi bangilayo ya kata ka jing job te kumta hakani kapor ngan puli ye ki kattu kat ni ki kerteng jong ki seng bat ki riu shimet kat bangila ai bangin tho bangin ai ka jing Khublei kerpang ya phi na benta ka jing don ringkat jong phi ha kani ka jingale jongi ka bangila dan hang the ha surok tikumta an puli shoning kong ya kini ki kerteng kilong kumni harum kini kidi kitu ki balayarap yangi ha ki terpal ha ki sit ha ka bam ka di ka bat kiwe ki jingdon kam jong kinohi kai kat ba ki dang shong hakmat jong ka the ka additional secretariat bat ka secretariat bat ki kerteng kilong kumni harum syabangan puli ngas ngo ban pan mapru lada don kinu ki kerteng ki balayat lat sngo bawat sngo ye kilong kumni harum HYC KSU Hito FKJGP MYF ikong violin pertu ibadai presiden jong ka Meghalaya Street Hawkers Association bat ka kenhun jong i ya ka AIM Tulba Michael Carson Teo HANM ikong Zaria Dingdo bat i Dami Karbi Keo iba Moses Karbithai iba Frederick Mertong by Reagan yaka UNM iba James Mertong iba Rilong Pungrup Meghalaya Street Hawkers Association ya ikong bamshim lakwa ban pau kerteng badai na Maulai Moro yaka Domestic Workers Union ya i Amlang Dingdo ya Reverend Shanlang Warjri yaka HNYF ya iba Marbut Dakar yaka HNYF Milliam Block ya iba Nongrum iba Johannes Lamare yaka Green Tech Foundation iba Jefferson Kinjing iba day naka Clean Shillong campaign yaka HANM Central Body yaka Jack Bomb Taxi Drivers Association yaka Umrupa Meghalaya Dancers Association Meghalaya Joint Council of Unions and Association Ye Shri George Lingdo Fabian Lingdo iba AL Hek iba Adelbert Nongrum i Dr. Mukul Sangma iba Charles Pungrup ikong Angela Rengat bat ka Tur ye Reverend K Pertu ye Bor Lingdo ya ka Meghalaya Asha Workers Union ya ka Meghalaya Power Workers Union CEC ya ka Rempai Kersiu Jat Benriu ya ka Nyutrap National People Federation ya i R Nyangti ya ka Meghalaya Home Guards ya ka KJDSTA kibadai kino hikai deficit ya i Nong ya Donlang Surong Alando Lingdo bat i Balajit Surong ya Dr. Amparin Lingdo iba HM Champliang iba F Lakadong ya iba Sam Dingdo
yaki nehu professors iba pira rani iba pentemai khan yai bahun lang tron yai ba JN marbanyang yai kong pi dekar iba marbanyang yai kong shela yai kitamen basan na Nongkyrshan Presbyterian Church yai ba Anthony Kriem iba dai aktor yai rang ba shnong dong rim hills yai ba kerani bat ki kena ki bala depas badi nak school jung i ki bala wan ban support yai ba BL Nongkyrshan yai yain nang kiu milliam umlong 1 milliam umlong ke madur bat i pira bla yai ba sam khamti dingdo yai pishan borlang kongsdam bat i wan bha konglat yaki rangba balang naka Nongkyrshan Presbyterian Church yai ba wonderful shulai bat i ba auxilius im nang tada i ba Kennedy Kriem yai education officer na Shillong yaka HNYF Women's Wing yai ba PT Saukme yai kena iba kerteng ngin riyaka maulong yai kong S lingdo yai kong T marngar yaki nonghikai naka DNS bat kumjuru naka Pinemount School rai Ronaldo ke sangma ibade i MDC na Resubel para i Dr. Jamino Mautho ya i ba CS Lamin i Bahun Lang ya ka HNYF West Khasi Hills District yaki driver diesel tourist taxi ya ba UNS Yau Pnyau ya i kong B Lingdo yaka Beats Drinking Water yaka JSU ya i kong Arena Nyota ya i kong Dayo Shela bat kumjuru yaki ex student na ICFA University ya i Banchan Lang bat kiwei ki kena ki bade ki ex students na Alpha English High Secondary School Nongpo ya ka senjuk ki nongnya taksi ki bade na sor bat na khapsor ya i Medal Singh Lingdo ya ka HYC Upper Shillong Unit ya ka AITC ya i ba KP Pangyang ibadi presiden jong ka HSPDP but ya ba firmly ringklam ya ki try tendur ki bamkwa an penpau kerteng but kumjuru ya ki press but ki media ki bela penonkam sisa ya kata bor jong ki core technology banyarap yangi ha ka jingyele jongi ya kanika agitation ka bangi khot akhdin pareng menta alai banai but khadu khadwai ngakwa ban penpau ya ka jing sngongu ya ki MC ki managing committee kata ya ki keme ki khpa jong ki khna badi ki khna ki bala ya sha shitom batngi ha kanika jingyale jongi phimshimla ino yangi phinrei phila a ya kata ka Nongkyrshan yangi ka barat ba bat kti kamon bat kti kadyang bat kumjuru philawan shakhmat ban yadon ringkat batngi Khublei shibun Khublei shi hajar ngo khadu khadwai akwa ban ai Khublei ya ka sarkar MDA kabala ai yangi ya kata ka hok kabakadai kajongi kabangila dawa la khamslam hoi kata ka jing dawa kalawan khamslam hendengi kwa ban peni ya kata ka jing sngongu nakaliang jong ka Fastom ya ka sarkar MDA namenta ka jing pen urlong ya kita ka jing dawa jongi wala kalong tang khndiat hendengi kwa ban peni ya kata ka jing sngongu Khublei shibun te khaddu akwa ban ngamdan ei ba nakaliang jong ka Fastom bangin ai sha Baroh kitu ki belas no kti ban ya don ringkat ban ngi de nakadau jong pi bangi ngilala ban yo ya kata ka jing job ba de nakadau jong pi bangi ngilong kumni kum bangilong Khublei shibun ka ya kitu khamtam ki babu yangi haki jing duai bat ngimdani ei bangin ai kaliang sipi lat no tang ki jing duai bat ki jing kerkhu kerdo lingba ki jing duai nakaliang jongi ya pi Baroh to blei un kerkhu ya pi ba ka yeng kasam jong pi Baroh Khublei shibun Khublei shi ajar ngo